Meghalaya Post.news. Kalong shisha ka jing kemen ka bakrang bar ka jing mujai ki kena shnong Maulendap Hari Bhoi District ha ka baga National Service Scheme NSS ka Union Christian College menta ka sngi klapan long ya ka program kerpang bat shibentaru ka jing rakhe ka sngi kerpang jong ki kena ha ka te ka shnong ha ka ni ka program lawan shimenta do rang ba shnong Maulendap ka mukong san balasaki langru da ka jing don lang kiri rang ba bakentum yau ba bansha CM Karkongor ba journal CM ka kong belonging pede ka badai ka program officer ka NSS unit kentup ru ki samla puli ki kimi ki pa kinong shnong ki balayele kemen lang bat ki kena kani ka jing penlong ka NSS unit ka Union Christian College ya kani ka program camping kadai ru shibenta baki samla puli na ka college kini olat bani kendu ya kinong shnong bat ru ban rakhe kerpang ya ka sing kerpang jong ki kena bala shimenta shirham da ki kena jong ka te ka shnong ha kani ka program ki kena ki la yolat ban shimenta ha ki jing ile kai baper bat kentu ru na du ka shat ka kemen ka tem ka pun bat ki ki jing ile kai ki bala pen kemen shishai ki kena ka te ka shnong Benta ka jan min ni wan hangne ha pasnong jumpi ni wan le comment benti ni wan snow tanan ni wan le program han regi kani ke MSS mo hangne ha Union Christian College ha UCC ka don ka unit ka bakhot ka National Service Scheme, all right, which is geared towards social service, all right. She said she snap ni should wan hangne ha snong jumpi ban penlong ki program ba pher Pidip ne em baka shnong jung phi ka kerpang bhai ka NSS ka shnong jung phi ka Maulendap ka dei ka adopted village ma she says nila ban adopt tang ka we ka shnong each unit can only adopt one village and we are adopting your village of Maulendap as our adopted village. She snap ni should been one long kani ka special camping program. Pila bani baro si tayo ngila don ni asnong jumpi ngila yarab pi ha cleaning drive min si ngile ka tree plantation program minen ngi le pen ko ya ko water source jumpi min ta ka sngi wan le cultural program dedi kum gine ki activities ki bingi snow ba kan yarab ya ka snong lembat ka consultation jong irang ba snong jumpi ba jino karbuki bangi persyang ban pen pha ya ke emlang ka sa lang hangge snong Maulendap tela shai in shipmenta but in continue ya ke ngi ba irang ba snong jumpi last dang the picken bang a few years ago got clean omyam campaign PE baka ka hapo ka omyam ta kam khocho ne tela shai in shipmenta ban persyang baka shnong ka thau jumpi ka num jago lingba ko lingba ka nika pung umyam Sutana ya philang wei ba lai poi hani thai I ban sakri ta jong mat ya jingsha ka ba na jong isha ya kublei siboni phi kublei NSS ro dengan permana ni ro ba ro tu besha ba Class A, Class B, Class 1, Class 2, Class 3, Class 4, Class 5. Dalaway ka ni program, rika kikimig pa ba tinong kay ngilig lang hangtay ni Gir jong rombas nung. Kublay si Buholi Pibaro, kublay si Kate, God bless. Meghalaya Post.news.